Kublai pi baro sai sinpat ka miet so kemen ye pi baro ki baju kerjaan bahai kani ka YouTube channel jonga badeng do todong bat kumju ru ye pi ki ba persya bahai kani ka YouTube channel jonga badeng do todong ai kublai pi ka miet masuk kemen ye pi baro ti ke jing pule menta ka miet ka de na ka kitab jing start na ka lenong ka ban nyau ti shua bangan pule na ka kitab jing start na ka lenong ka ban nyau na shukwa pasat jengmut ye pi baro ki kon ka bri nyau trap ki ba persiang mau ban sedang ban kio hakikam ki jam lane ban le ban kam lani ka ka jing le ka jing kam ku jongi bangi perkhat ya kalawai le jong mo tie kat ba pidang le pidang kam hala ijing le ijing kam jong pi da de kanu kanu ka kam ru ba bon sen hi pinyo sngo na ka jing sa ben sa kho lani ka jing sa karan ben lani ka jing sa pundu man siem lani ka jing sa karan that rong bahar harukom tie ngasukwa ban ai men siam pi baro ki badon ni kathong na ka benta ka jing bha na ka benta ka imlang salang ka jongi mo na ka benta ka jing bha ka bangi ngi don ha ka men siam la jong phim de bandu men siam pidi ban ya chakman bat bon hi ki brio ki pet ong bale ba deng ba katok kinong comments ye pi ki comments kumto ngang ong be namar ba kidon ki ba ajimut mo bale phim block no ye comments ngang am tre ban blog namar ngas ngotenat bangan UI ki comments ngas ngotenat ba ki brio ki ye yenga tede na kata kadaw kidon ka hok bakin kin ben kidon ka hok bakin yu namar kai ke banga ngale khnang omde ba ngale ran lani omde ba kata ka jing ben juki bat kamut long banga ngale ran handrei ngalong confident yilde ngabiang tede na kata kadaw ba ngam kwa ada ban blog ya ki comments ai mo kamon balai lut chung pi ti kumju ya pi ki ba jupet ba la ni ki ba yo men siem ba hai kani ka YouTube channel jonga ngan ong ip haba phile kanu no kam nga ju I kumi kini ki short film la ni ki short video mo ki ba sina ki brio jongi ngapet kai ki tu bon ki jing ben bon ki jing keno te ngapet kai Facebook ru lada inu brio ba kham biang nia ye kila ya ben kala keno mo handrai ngapat teng kakaran biri abet kumne hi kumpanga jukran te don ki badom sisaru mo hanrei lada ki dom makana ngan ongi pi kam don jing fer nomor bale ngan khalmle apat kanu no bosniu te piru ki ba sedang ban kiu halaki kam ki jam la pisna ki short video la ne kino ki video ki ba pi le ki don ki prang ki ya bis khamat le bet try bet nemar balai kani kade ke sencar pat ba wadu sya elam baklah hanu namar kidon ki video mo ki ba sya pan kebom no la ne sya pan tiang kum tu mo ki didit hi no namar ki leran ti ngan ong pi lada pide ubrio ubasa hakari sencar pat ba to da tip biru yela dia mo ba pisong hakari sencar pat ba namar kam de ka sencar don bor jong no hangni pan pun kebom yipi namar pi don hakari sencar pat ba ti tole to kam ya pi sekman namar lada kadon kano ka jing haras lani kata ka jing sya pendik yipi tewan badeng ya bet kumayat badeng wating ra ni namar bale hakane ke jalajungi ngan ong yipi barkhot ki jingle ki jing kam hangni ngan ong ip pet ki nuksa mo lada pi rong haying maneru nangkong hi bodon spa sto bodon spa bet kini burom hai bodon spa da pi lek sang bhalang ru khambon hi uba don ba em hi mo badeng tai phongsut phongbon ti da pi lek pi kwa ban kan bas election kumni om tai ro ban yakun election de bodon spa baro ye pet mo ti MLA MDC bodon spa bet te kamot kila kali hi ki brio jungi hi ki kali mo ki barit baria kin ong bet kila dan kana krur ula dan kana krur sto ti dena kata kadaw ba balay ba ndala job ki man don spa ti balay pia hala balay pia kerkat kadi kataken ba ubarit uben te ubaduk uben ti mentasa ubaduk
unut hiban ben menuspa haba baduk prabaduk lo ayo ben tenut hiban ben menuspa namar ba kiting ban ben menuspa kiting ban ben metlia kiting ban ben MDC namar balei bobodan kabor sto bobodan kabor dena kata-kata ba kani kadi ke jinglong jong kibriu jongi da kijing ting sudah malah alut gitu kijing le kijing kam jong kipat menut bang kerani bade halor jong kata dia dena kata-kata totip bakaan kam semla theo siliang ino kaan kalong kumju hanre hatu hang ni kamut pia kadau ya kaan kabakum no pia kadau hang ni pia kadau be itu kaan matha ko sarkar pikiran ni kaan matha po su konsil pikiran ni kaan ba ong kisang balang ni pikiran kaan matha ko balang kaan ki bakum no dena kata-kata kan ba bon hi hang ni haba kisngau balasta ngaru nga perkhat ken nadu mensua mo pemars penduk skol nga ong ni ngada benur kata jeng start ngada yam pa do unut nganang perkhat yo ngo try kata ka school kata ka college kemut baki beri kepala apa kepala syai bah kemut sate ni ngobet ani balanang la start pause hanga ngam semla i baki beri ujung ikista kami kita beri ujung ikista ngai kata kajing start kadai tang jing start di sini ali ne ka start bakwa ban sensar don bor la ne ban le bor la ne ban kun ban kubom jubor yo bobon balang kadai kata kajing start kebadon hang ni ha kadai na kata kadau ba andang la perkat andang la he lawat kibut kilat kilenti ngam semla siam hang noru namar ngasa tang ha kar umdum ngasa tang ha kalengo kaba latap bet daul o ya ka jumut perkhat junga bat ha ka bakut hi ngawat buit na ublei trekendrat kenang bangan laj na uni usai te sai kom jo ka jingdom na uni ulo o batap ya kan ke jalame khalaya na kata-katau ba ngaken tu ye phi baro ki basdang ki kam ki jam phimdei bandu mensim amar nang don ublei terkenal lada jar ubas kam ke jenget tang ha ublei kalat kalenti kalong kumni kabun kalat kalenti deina takatau ba kisiong skap ya te ubit skap ya te buat ki penok mensim kita ki beri ke ba ong ye phi pat kumta ti kilale ayu sapan jengmut nak ken lada ong kumta tekeli ki ong ajengmut phi nga perkhat phi kamut kalong kumno kata ba ong badang ukuran halor jong kaneng ngrim phi sngthu kinong sngthu thau te de phim sngthu thau te kumno phi ong pade ba ubiet ubuat kade halor jong kata ken namar ba ban ben brio kalong maha ka basuk ban ai jengmut kalong ka ba e te de na kata kadau ka jing start hang ni kade ka jing start buri buj mo buri namar bari yo kitip no buri yo ba kindal atip kamut ngeladu burom no buri yo bala kini kil atip ngam yo lat syu ban kamai tu mo lani ngam yo lat syu ba kene ke jingmi ke bami nang ni kasus ki ong mo kasus nang to yo kitip no ken takadau ben no mo kumba ben ye ibadang namar balai da ben ibadang te try ibadang te kinom dan syu ki ba pet ye kinom dan syu ki ba comments ye kinom dan syu ki ba kersan ye hang ta te kamut ngin long biang ko majulong mensua handai ngan ong ye phi bar khot ki badon ka jing perkhat bokum kata ar hajar ar pulai nei ngan ong ye phi hang ni leng be sto waju perkhat ba kata ka parti ka basan syar menta kanang wana kabur namar ka kesan perkhat ka bangang ngadon ngasngothu ba ka jingle ka jingkam hi lada ki brio jungi ki bit ni ki start ngam tip ya kata henry sisen ba uteihi ulapan kelumar nei ubri umla beli sisen ba uteihi
upun I gidak kisin umuri umla beli ai sisien ba utehi umut wan penkela ngi kibri umla beli ai tang kata he kawe kijinget kijonga ti de na ta kata ba ke boro kadehi kajingla kajung beli terkenat om kajingla kajonga Henry ngang ngasu ong ipi nang ne sakman kahok kan yang kathok kasyukur kan sabu namar ngisya sensyar hang ni da kathok kasyukur totip bawat yaro yino kibadon ha kani surkar wad yaro yino Henry totip ba sensyar kathok kajela kalong tik kum kajela ka baklem an kajela be an deki kambe an sudah Henry waldang ngitip makana ngimla li ai namar ba hapsu ong no kibri bodon hakabor ti de na takadaw phi ki bapet bat ki pakersan bahai ka YouTube sunul jonga nganong ngi phi to syania tang hoblei walit syania ha kini kibrio walit syania ha ka surkar walit syania ha ka suksil walit syania aki balang walit syania ha ki sang balang Henry to syania ha hoblei nganong ngi phi lada phi scam ka jinget ha hoblei to syania ha hoblei batrei kta Wajud community dan beri bakular ke kemut pitang tre ban ketar phim nang syu long a community bi kemang lano nyo no ite jingiram pause ada phimyo bisa duka mensiam sayat bi wali community ya kayo to da tre sitom de tersim kejat ajong kumba ublei terkendat ula ai pi ti kejat ban tre ban ketar ni wajud community no tokut naladi tokut to raikut la kemsiam jong pi ban tre sitom Henry, wajud ong ban tre si tompak, to ong tre ban klan. Tre kia, 3 minut, hadu ba pindayo ekatong kaba pi pidon. Dan pi mut, dan pi tumu. Jadi na takataw ba umjudai ban kemilti nano. Si sin bangilawan long brew sakaning pertei ngidon. Ialah kabha kabanta kaba ublei hiula ai. Unnom penyap jaya pi unnom pensyatkan ya pi namar ka kendau ko siap ke bobli terkendat asngo bahai kadon la ka bah ka benta ka bangingi song akan ke jakar belai ka kam kadon Henry wat ju salia ban tre wat ju jaitu ban tre 3 minut top 3 minut ala ka kam khanang ba pin du bit biang hala yang lasem ya ka ba pin lang a pin pisa pin pet jaudut ya ka eke jingyo jeng kiwe kam don jeng mut te tre sitom na lade ken te imsngi imya minot hadu ba kata kathong jong pi kan sapoi ba ublehi sakarku ye pi un penbit penbiang ye pi namar ka jing tre sitom hi ka jing 3 minot hi bat ka jing amduki halaka kam ju sep kata ka ba pi le ki pi kam halaka jing tre jong pi kapan ihi ye usok jong ka jing job de na kata ba bale pindo mensim haba ublei udon rakat ban ni ti mentaka ngan pulia no naka kitab jing start nakal nong ban nyau tungin perkat ngin puson syua bangan pulia na kitab jing start mo naka kitab jing start nakal nong ban nyau kalendong keba nongkong hadu keba laipau ngaru ubriu banyam kum kibriu baro ngahiar pateng na ukon prangsngi jong ka kendeu hapo ka kpo jong ka kemi yanga la thaudo ha ki sipo benai la tenyan da kasnam na usembai jong urang ba bat ka jing sngo bha poika andala khayanga ngala sedang ring mensie mikale ngalahap hakaju kendeu kebakit yangi baro bat kasur nokong jonga kalong kajing yam kum kiwei baro la sumar bhayanga kat bala haki jan sop wat yaus iem om semlale da kumwei nadu wasdang yau khon benriu baro don tangkawei kal tirung sya kajing im bat kaju kal timi nangta kum tang la duwai bat nglayo jing sempang ngala kerpon yu ublei bat umensim ke jing start ulawan hanga ngala jit ya ka
ban yo ya kibor ngala jit ya ka ban ya kibor sinsyar bat ki khen bat ngam khen dor ya kaspa haba ya nujor bat ka lemne ngapen ya sariem ya ka bat unu mau kordor namar hakmat jongka baro kaksiar kalong tang sitro usiap wat karuparu kalong tang kum kakti hakmat jongka wat karuparu kalong tangkum kakti hakmat jongka ngala iye yaka kampalat ban ya kajing kocing kia bat kajing bahabrio ban ya kajing syairu dangla maka namar ka pernai klemkut rangkat bat ka ngala yoru baro kiwei kijing baha hakikti jongka don kaspa bomla khen te ngala sat kemen haki baro namar de kajing stan bapenyo yaki handre nga klem tip ba ka de ka kemi jongki kabang ngala yo nong klem kwan mantoy ngala ailem klem benut ngamburi ya kaspa jongka kalong kajing kensyo kaban umlut lanu ya kibriu kibayo ya ka kilok ublay uba snobha ba kilapan mantoy da kajing hikai naka Usolomon uduai banyo jing stan to ublay ai bangan keren da kabasyong niya bat bangan sei kijing perkhat kum kijing ai jong u namar mauhi udai waptil ti ya kijing stan bat open iru kom ya kibastan namar ngi bat kiktien jongi kidon hakikti jong u kum balong kijing nang bat kabut rekam dei mau ubala ai jing tip kabapakai ki kat badon ya kijing penya je ka perthei ya kabor jong kimet perthei ya kajing sedang bat kajing sedang kajing kut ban kapedeng jong kipur ya kajing phaidien kala jong kasngi bat ya kajing kala ki ayom ya kajing telun jong ki snam bat ki hara klur ya kajing long jong ki kenjamran bat iki sap ki merat klau ya ki bor jong ki leer bat ya kajing perkhat jong ki brio ya ki jaj deng baya pher bat ya ki bor penkoj jong ki thiet deng ngala tiap ka kabari bat ka ka bapau naba kajing start kanong aidur yaki ike baro kala hikai yanga kajing yaro kajing start hangni ngidi ban sungutu ba kajing start kadai ka mo kaba kani ka kitab jing start kaba tho shapang ka jingi tu khana lani ka story shapang kajing jaba shisha mo ya kajing im jong Solomon bat ka kajing start kaba Solomon udon uyo na kajing start kani kadi ka bapan kalmaw yangi bangin perkhat ya ka bala tho hangni mo namar ba amdan manu bala ban ong bet ba ngadon na ladi kajing start wat kiriu kraw ki ba nadu kajuk mansuaru kiaro ya ublay bat kipan buj ya ublay terkenrat te dena kata kadaw ba man la uwe po uwe ubrio ngide ban scam kajing tang ha ublay ke badina kata ba ya ka ba ngale ngakam menta hadu menta mo wobon ki briu jungi ki keren ki ben ki keno hanre hanga kam simladon kata ka jingdu mensin namar ngaju ong borobor ba lada phi benru ngam kemendra o ngam du mensim re lada phi aro ru ngam kemendra tede kata ken ka ba ngide ban sngot ho na lade ka ba ngang hikai bat ya kitu ki basngap mo khenang ba kindu le ya ka ba nga kentu khenang ba kindup sngotu nalade hi ban perkhat ban puson ya ka ba ka bible ka tho ti manta ka jing yero ya ka jing stan tongan pule sai ka jing yero ka jing stan na ka ju ka lundong na ka dukhot nadu ka ba arpu ar mo haka don ka mansiem ka banang perkhat bat ka ba khuj ka batang marwe ka babun sertam kaba kenjaman sim kaba ki lenter kaba panak tien ban kabom don tingit kaba tikna ya kabomla ban pensniu kaba iki babha kaba nep jingmut bat kaba do sni kaba sngur jinglong bat kaba brio kaba yaine kabomla ban bakla kaba pale jingmut kaba don borba kaba yu ilut bat kaba samlang ba iki mensiam baro kibanang ban perkhan kiba sngur bat kiba klemet kajing start ka kam sting jingki ban ya kano ka jingki
namar ba kalong ke basngur katap klub bat ke samlang bai ki eke baro kalong ke jing haw mensim jong ka bor ublei bat ka dur pen pau ke basngur jong ka buram pahalor tam te kumta don jing jakhlia ke ban yorung haka kalong ke jing phalang jong ke jing sai bom jukut ka yet khmi ba klam tho bria jong ka bor ublei bat ka dur jong ke jing bha jong u la kalong tang ka wei penban kala ban le eke baro la kam ju kala la de penban ka pthmai eke baro haman la ki pateng ban rio ka phrung ha ki mansiem ba khoj bat ka penong ki lok ublei bat kinong itu lupa amdan ba ublei ukham ban ya ubriu ba im da ka jing stat namar ka kham bhabriu ban ya kasngi bat ka palat liam ya ki hara klur baro lada ya nujor bat ka jing sai dangla maka shibun ba namar ya ka jing sai kabut kamit handrei ya ka jing stat don jing sniu ka bala ban job kani ka jutang jong ublei kani ka ktien ublei ngas ngongu ya ublei ti menta pi ki ba don ya kani ka bible mo ti ban ki ba yo sngaw ya kani ka jing puli na kitab jing stat na kalonong ban nyo ti sa perkhat sa puson hinala dia lada pidon ni kani sa sim persang ban puli hinala dia bat perkhat hi la dia amdan manu bala pen ki ubneng yano bat amdan manu hiru bala bat penhok yano namar kata baro ka jingle hi kade nangana phi nala kaman siam la jong jar ki ba kadokti ki wei kita hi ki kadau shibun yala dia bat jar ki ba bishari ki wei kita hi ki kran yala ka jing yala ka long renyang la jong jar ki ba keno ki wei kita hi ki keno e ka long renyang la jong ti de na ta kada ba ngi kum ki brio bat ki jingle ki jing kam jungi mai kan hit haba pue ba kilia bakla handai dasneng da crowd pen iken handai omdei ban suben bat ban suben ya ka eke bamla ban long namar ba kasyong hala ka jing stat namar pinang ban ben ngaru nganang ban ben handai ngam tre ban ben sto ti hato pede lada kita ki jing ben jung pi hato kilala ban penok mensiem hato ngam laj angsyu hato ngam laj keren chu te dei na kata kadau ngan ongi pi ba ublei ulong jong baro ublei udei na kabanta jong baro ublei usngap ya kijing duai jong kitu kiba pai na duk ka donut ka mensiem na duk jumut jong perkhat kiba bensyat met ban mensiem ha ublei terkenrat ublei usngap ya kijing duai jong kita kiba yam ba ut na duk ka mensiem ka donut ka jong ki te dei na kata kadau ba eke baro kiba ngingile ngikam ngimla klem dangu klem dadam yu ublei haman la kamit haman la ka step te khublei ye phi baro kiba ju kersian bahai kene ka youtube channel jonga kamit usuk komen to ai bo ublei terkenrat hi undon rakat ban ngabat phi ki jingle ki jingkam jonga jong phi ha ka tre ka kta akren khana bat ha ka imlang salang ti to ai bo ublei terkenrat unkar khu kardo yang abat ye phi baro kat bangin im mani sla perthai bangin yo le tangi kamon kaba ublei kupa hi usung bha te tang kini kentien kublei shiboni phi baro kamit usuk komen